ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kabanta ki kali. Ka baduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ai shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel claim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jok ke engine. Ban apply nak banta ban bu ya ki petrol pump, pila ban pun haki number, pra khandai nyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu, ar nyo saw san, nyo saw ar khandai saw iwai, nyo khandai iwai san, bat lai nriu iwai pra khandai nriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Ka kanhun The Ultimate Legend Bikers Association lani kabala jutip kum kaseng tulba kabadai kaseng jong kinongnya thuk hapo kajala kabala jutip badyoi ya shibun ba kikam kibakane kaseng kala no senyang sekpej ba kajala ha kane ka kanti ka bamanta kane ka kanhun kala le sada ka weipat ka kam le isenei kaban pensa jingkan mau shirta ya kaying jong ikong simar khlain ibede inong shnong jong kasnong lengdo maram ka bahap apo ka West Khasi Hills District bat hapo ka Mairang constituency kumban syupen kan mau kidkhot jong kane kaseng tulba hadin ka jingyo lum jingtip na kidkhot jong kaseng ki bahap apo ka mauthat rasan unit bakadon ka wei ka longjing ka baduk ka bajencar bat ka bomdon watang ka tunumyeng ka banyada na kasngi bar uslam da ka jingso khya kidkhot jong kane kaseng ki lalej ban jurip ha ka ar phulai tarik ubnai disabar arjar khat khandai sya ka te ka ying jong ikong simar khlain hadin jong kane na kalyang jong kane kaseng kala shim ya karai ban pensiona sendon da ka ying kumta kidkhot jong kane kaseng kila ilum senyang para dekhot bat ban pensiona ya kane ka ying da ka jingshim jingkit khli jong ka mauthat rasan unit ban penbej ya ka jingtrei bat hadin balala ban pendep ya ka jingsna ha ka khat pra tarik menta upnai disembar arjar arpho la aitino ya kane ka ying sha ikong simar khlaj rekat bat ki khon ki khti jong ka sa jingkat mau ha ka history jong ka snong ka jungi ka sa jingkat mau ka seng bat kalong ka si ka sa jingkat mau ya ka ying ka sem jong ikong simar khlaj baka seng tulba ha ka ni ka ski kan sayo ban pli ya ka ni ka ying bat ban IT yo shabi ha ka badadu ka ka ski kan yo ban shong ban sa apo jong ka ni ka ying jet ini ikong simar kan mau ba ha ka ar flight tarik jong benai bakhat ar no snap ar jaka khandai kaliang jong ka balang nilayo ban lej ban plong jing seng hapo kaying jong ka bat na kaliang jong ka balang ka duai karpang na ka mata kaying ka sem ka jong ka yu i ba ublei chumle ino eking ka sem ka jong ka la pha ikibriu ka jong u na ka mata ban yarap ya kaying ka sem ka jong ka ha ka ba mining kong la don we samla na po ka stong ubala pen skiaw nga ba ki don ki seng trimon sobha ki ba wa ban yarap ban pensna ya kaying ka sem ka jong ka habang atip ka no ka mesim jong ka kamen bahapo ri khasi jongi Indonesia kita ki brio iba ya petlem ba ya kitlem ya ka khia ka son jong ki duk ki rai toy tenang ta tang ku bakat to ka neski lawan ikendu iwe ikong ibade nang ne po marjan jong ka ni ka snong hi bat ila lej bat nga hadu hakaying jong ka ni kendu ini ikong bat layo ban ya kren bat tang ku bakat to ka neski yi na kaliang juga seng po jong ka jingalam jong presiden juga seng lawan her lade konan ban jurip ya kane kayeng ka sem jong ka bat kilawan ban ya kendu ya nga hang ne hayeng bat ba kila penpau ba ki kwa sisa ban yarap ban pensna yeng sobha ya ine ikong de na kaliang jong ki ila pan ni ke NOC na kaliang nangi ka snong kumta ni na kaliang ka snong habang yo kum kata ka kubor katno ba ka snong jongi ka sngo kumen de na kaliang ka jongi kam na pen slam ila ai ya ka NOC nang bakaseng kan yo ban stang no ya kakam te kaseng alayat ka puat kaseng kalayo ban stang ya kakam da ka ba wan ban ti ya kanongrim jong kayeng tene kaliang jungi kum kasnong hakasgi ba wan ti ya kanongrim jong kan kayeng ni layami kato kat ne ki rurang ba ban yarap lem ban penti ya kan kanongrim jong kan kayeng kidkhot jong kane kaseng tulba kilapan pauru balada dei bakamwan kane ka jengpang coronavirus hapo ka jala kila dep ban IT na du ki benai liur om tang kata hadin ka jing pakhang shnong hapo ka jala kalawan lang shop sa ka jing shlei hapo ka thain baro ka wei bat kane kala pan slam shu ya ka jing pendep ya ka jing shna ya kane ka yeng nalor kane ka yeng sa
kene ka seng kalapan biang ru nadu ki khiu ki siang ki syuki ki jingthia bat baro ki tiar ying la yo ru ban ai song bha da ki jankup sha ki shupotli ki long ying ki badan ha kene ka thain ha kene ka si la la ru ban pelai pat ba ya ka almanak jong snem arjar phoi balapan mi da kene ka seng tulba ha kene ka si la yadon nadu presiden jong ka seng tulba uba sei borlang el nonglaj u secretary kaseng uba Rishandon Nongrum uba S Kharjana ubade officer in charge jongka Mairang police station rengkat kidkhot jongka ne kaseng na keleng ki benta jongka ri khasi ba jantia kuntup ru ya uba isnei hing ubade president jongka ne kaseng ki nongnya thuk nari boh district lembat kiwe kum kadak jongka jing leniam Christmas na kaliang jongka unit nari boy kalapan kre ya oke Christmas kabalong kum kadak jongka jing ya kan mau kerpang ya kejingwan longbriu uji sukris syaperthai. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mana kejengnya lenti yang ni kayeng kumba isoda bil abatai lah menurut kandidat along hidup kum report ban sego kulum lang efi ba hapdeng kejengnya jengayeng ngilas dang handai kawan no ke pandemik andala wan ke pandemik kalabut kaladon kejeng keli na keleng jong kini kita mi jongi kaladon kejeng keli bat kipat ba na kaladon kejeng keli balik pila asange no tingila awan ai juba pakat rapor na ayo ban ai juba bro bakade na kadaw jong pandemik lani kani corona bakal khangat no ingi ban pandemik kayeng telah nuru benai nyu benai kalau telun kakam kalayat kisni hari kakam ngimla wasyu ban pendam di hadim lang ta pede ngatharai phiru pelayamat lang nalor COVID-19 wan sakajing lang shop jong ulaba kajing shlium kakit keba keladon pedang kajing khia ka bajur kajing jenjar bertempoi gitiar nang tei hangir ngalaman bat namar ni akan dikasih apol ndo maram sisangi haban kos akan dikawa mo ban kiti kitiar kitar dinang tu susu hadin ba kapertei kala pelaj no COVID-19 ya tengku penban sahabat kajing shlium tidaklah tengku berkajing shlium hadin dalam ngat kajing shlium saka surat kamong syu panian hang taru le syam jing e biang tang kajing e sudah ngi kendo tang kajing jing e sudah hadu mentak klimat ru manang lengo manang keli lade dak kumnu ken ngila ban pendap kat ni hanre hadir nang ta ngila persang banwat kilat kelenti ban kalian jongki nang kitam jongiru bat kitiki henman ki jongi ki pelayano lang ini kayu kala yawat jing kelilang bali kala aslam kan kaying nang kadaw yu ban ngila ai ka jubab bad da kajing kelut mensing ka jongki ngapan pau ya kajing lut kajing sabru kala donhi kabal khamjur no kala kam kiu susu kumi ka estimate ka banging ngila abu kala kam kiu susu ti hendre wala kataru klem da kerna kli baru hi kiong nang ka balong ja ka bajaru kamele wat khuslai ngin ne trelang bai ngin asnok tilang bai ba kajing pencita yeng to hotel ba kanumlong tang hakwi kesnong hendai tang hawi district hendai haman ki district ngin sasna ka yeng bat kini gendai ki mati jong bar khoj kani kamdai ka pisa jong i tang ki nong ilam jong central body ne phin ong tang ki katukan ne ki nong sponsor hendai ngani fi bar khoj ki achi spa aspa san spa katno ladang idon tang kumba san spa gon ladang ai tang mal aspa kalapoi syai kapisa te de na raw ngasungu ikini bar khoj ki khodu iki noilam bar khoj ndai ngani fi ngilong tang ulang uba ulong tung thamnya ndai bar khoj gade gawai ba kini ki don lang ban betul lenti yang ki ban pesat jemul lang ngilong tang ki noilam ba kita kiba nguntrei nam take nang salang te kubrei sibun ikini kino ilam barphai ki unit bat ki dekhot barphai hi namar kade jong lemba jong phi hi ngila ban pun ulong ini ka kayeng ban ngaong kani ka jing pinchnai kani kayeng kamde ka kambasok namar haban kong ngimden bisa bat namar ka jing sopat download ban ini kong bisa kani kayeng bat ikular bangi ong ban pinchnai yeng